kum ka jing peteng ban ai ya ka nuksa ka babha bat ka jing pan i ya ka lenti ban poi sha ka le khoj le suba kid khot jong seng KSU Art Unit Haribhoi District kilalet ban no sanyang da kitin pan lang nyut la ne dustbin ha ki art ligi shnong ki kan thop ek shnong sat he ban shnong sat ren haswa ka jing IT ya kitin pan lang nyut kid khot jong seng KSU Art Unit kilayo ya galat ban panlong ya ki jing ilang ka balengkot ha ki art ligi shnong nalor ka jingdon jong kin nong ilam jong ka seng KSU Art Unit hagini kasngi laidon lang ru kin nong ilam shenong jong ki art ligi shenong ki bakan thop ya orang ba shenong asat he uba bishar kersian u presiden ga seng samla shenong asat he usamla lambor nong si uba prangsi kala ubulong advisor jong shenong asat red u assistant secretary shenong asat red uba shanlang walang hagba ya ka kenuhun kit khot jong seng KSU Art Unit ki balalet ban IT ye kitin pen lang nyot lailam daw somla prosper lengdo ubri presiden baru somla feeling moksha ubri secretary rengkat ka jing sendan lang ki dikhot kene ka unit ha ka bahaga jing kran na shopan IT ye kitin pen lang nyot ki nong ilam ka seng kila ong bagani ki kedak jong ka jing ang not bandon ka jing etri lang hapring ki dikhot jong ka seng KSU bat ki nong ilam shenong na ki art ligi shenong ki bagani ka unit jong ka seng KSU ka don